Blei uba pynïoh pat ïa nga ban ïashem bad phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Nga pdiang sngewbha ïa phi hi baroh kiba peit ïa kane ka khubor ïa kaba nga thmu ban kren ha phi kiba sngap iwei pa iwei, kata ka long shaphang ka jingim ha ka doh bad shaphang ka jingim ym da ka jingleh hynrei da ka jingai ei ha U Khrist Jisu. Kata ka dei ka khubor kaba nga thmu ban kren mynta ka sngi. Hooid, na ngi kum ki briew, kaei kaba bha na ngi kum ki briew? Lada ma nga ma phi ngi ju long kum kita kiba pynksan ïa lade ha ka niam, ha ka rukom, lane ha kita ki jingleh kiba ngi leh, ka dei ïa ngi ban tip kaei ka ktien ka jong U Blei ka kren ha ngi shaphang kita kiba ma nga bad ma phi ngi ju im ha ki por, na ka por sha ka por. Ka dei kata ka khubor kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban kylla noh, ban ïeh noh na kata kaba kynja doh ka jong ngi, khnang ba ma nga ma phi un pynksan ïa nga ïa phi da kata ka jingai ei. Kata ka dei ka khubor kaba nga thmu ban kren mynta ka sngi ha phi kiba sngap iwei pa iwei. Kiei pat kita kiba kynja doh? Hooid, ngi la im ha kane ka pyrthei lyngba katkum ka jong kane ka pyrthei. Number 1. Number 2, kawei pat kaba ngi im katkum ka jingim. Kaei kaba ka doh ka kwah ïa ngi, lane kaei ka doh ka demand ïa ngi, hynrei ngi pyndem ha kata ka jingkwah jong ka doh. Ka dei kata kaba ma nga ma phi ngi donkam ban kylla kaba mut. Hooid, don shibun kita ki niam la ka jong kata ka jingngeit ha kane hi ka ri, lane ha kane hi ka state kaba ïeit ka jong nga ka jong phi. Lada don hi kiba peit wat na kiwei tawan kita ki jingngeit ruh, nga pdiang sngewbha hi ïa phi ruh kumjuh sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Lada phi kloi ban ïashah bad nga, ïashah khyndiat kaei kaba kata hi kaba nga lap katkum na ka ktien ka jong U Blei, kata hi nga pyrshang hi ban kren, ban leh ruh kumjuh ïa kaei ka ktien ka jong U Blei ka kren ha nga bad ha phi ruh kumjuh. Hooid, ngi la im ha kita ki jong kane ka pyrthei. Ngi dei ban ïeh noh ïa kata ka jong ka pyrthei bad ïa kata ka jong ka doh. Kata ka dei kaba ngi dei ban kylla sha ka jingai ei ha U Khrist Jisu. Kata ka dei kaba ma nga ma phi ban ïeh noh. Hooid, wat ki Khristan ruh ki donkam hi ban kylla noh na kata ka jingim kaba kynja pyrthei bad na kata ka jingim kaba kynja doh sha ka jingim kaba kynja mynsiem ha U Khrist Jisu. Kata ka dei ka khubor. Number 3. Hooid, na ngi, ngi im, ngi leh ruh katkum ka mon bad katkum kata ka jingkwah hi ka jong ngi, ngi leh. Hynrei ngi im pat, ynda ngi la sngewthuh, ngi la tip ba kaei ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngi dei ban ïeh noh na kita. Kaei pat kita kiba ma ngi kum ki briew ngi pynksan ha lade ïa lade? Hooid, lada ngi don ha kata ka niam ka rukom, ngi ju pynksan ïa la ka jong kata ka jingngeit. Hynrei mynta ka sngi ngan kren pat ïa phi da khongpong bad kata ka jingngeit, bad kata ka jingpynksan. Ngi pdiang, ngi pynksan ïa kata ka jingngeit lane ïa kata kaba ngi ju leh. Hooid, lada ngi don ha kano kano ka bynta lane ha kano kano kata ka niam ka rukom ngi ju pynksan ïa la ka jong ka jong ka niam. Hynrei ynda ma nga ma phi ngi la tip kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Hooid, kita ki jingleh ki jong ngi, ngi dei hi ban pyndep ïa kata kaba dei ban pyndep. Ynda ngi la dep pat ïa kata kaei kaei kaba ngi dei ban pyndep, hynrei kaei pat ngim dei pat ban tip ïa kata kaba ngi dei ban pynksan. Wat pynksan ïa kaba kaei kaei kaba ma nga ma phi ba ngi leh ruh. Hynrei ai ba kata hi kata ka jingleh ka jong nga ka jong phi kan pynksan ïa nga ïa phi, ym na nga. Hynrei ynda ngi la dep ban pyndep ïa kita kiei kiei, hynrei U Blei hi u tip ïa kata kaei kaba ngi leh, kaba dei ne kaba lait. Lada kaba dei, hynrei kata hi ka kam kaba pynksan ïa nga ïa phi, ym ma nga ma phi. Namar ym lada ma nga ma phi ngi pynksan da la ki jong kita ki jingleh, hynrei kata ka dei kaba ngi sngew meng bad ngi sngew khraw, ngi sngew sarong da kata ka jingleh ka jong ngi. Hynrei da ka jingaiei ha U Khrist Jisu la pynim ïa nga ïa phi. Kata ka dei ka mat kaba nga kren ha phi mynta ka sngi. Ka mat kaba dei, kaba ïadei bad kata ka jingaiei ha U Khrist Jisu. Kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka kren bad ngi, sngap khyndiat ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Ephesos 2 nyngkong haduh kaba 3 ngan pule. Sngap khyndiat. Bad ïa phi u la pynim haba phi long kiba ïap da ka jingryngkang jong ki pop. Ka number 1 ka dei kata kaba ma nga ma phi ngi ju ïaid mynno mynno ha kata ka pop kaba ngi ryngkang bad kane ka pyrthei. Kaba ar, haba phi la ju ïaid mynno mynno katba kum ka rukom jong kane ka pyrthei, katba kum u syiem ka jingsynshar ka suiñ jong kata ka mynsiem keiñ kaba trei mynta ha ki khun ka jingbymkohnguh. Kata ka dei kaba ar kaba ngi ïaid bad kane ka pyrthei hynrei ngi im pat ïa kata ka bymkohnguh bad kita ki khun ki jingbymkohnguh. Kaba lai, hapdeng jong kiba ma ngi baroh ngi la ju im shisien ha ki jingkwah jong ka doh da kaba leh ïa ka mon jong ka doh bad ki jong ki jingmut. Ngi im ha kata ka jing katkum kaei kaba ka doh ka ïalam ïa ngi, hynrei ngi pynnoh pat sha kata kaei ba ka doh ka ïalam ïa ngi. Hynrei lada phi kloi ban kylla kaba mut phi dei ban ïeh noh ïa kine ki lai tylli ki jingmut kiba ïa lane ïa kine ki lai tylli ki jong ka pyrthei. Nga lah ban ong kine hi baroh ki dei ki jong ka pyrthei. Phi dei hi ban ïeh ïa kata khnang ba un pynksan ïa phi sha kata ka jingngeit kaba ha U Khrist Jisu. Bad kaba saw, bad kaba lai ngan pynkut pat. Bad ngi la ju long na la ki tynrai ki khun ka jingbitar kumjuh kum kita kiwei. Hooid kata shi bynta Lada ngi im ha kaba kynja doh, ngi im ha kaba kynja pyrthei, kata ka jingbitar ka jong ngi ruh ka wan na ka por sha ka por. Ngim sngewthuh, ngim sngewthaw shuh ïa kata ka jingbitar. Lada phi pule pat na ka Proverb, kata kaba hikai ïa nga ïa phi shaphang kata ka jingbitar, haba bun ki rukom kiba kata ka jingbitar ka lah ban wan na kiba bun ki daw. Kata ka dei kaba lai. Hynrei ngan peit pat na kaba saw, kaei ka ktien ka jong U Blei ka ong. Hynrei U Blei u long uba kynrei ka jingisynei namar ka jingïeit kaba khraw jong u da kaba u ïeit ïa ngi. Wat mynba ngi la long kiba la ïap da ki jingryngkang jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Da ka jingai ei la pynim ïa phi. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei. Wat hapdeng kata ka jingryngkang jong ngi bad kine ka pop, hynrei U Blei da ka jingisynei, da ka jingïeit, da ka jingisynei bad da ka jingai ei la pynim ïa nga ha phi da U Khrist Jisu. Kaba hynriew pat, bad da ka jingai ei la pynim ïa phi, bad u la pynmih ïa ngi lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ka jaka bneng ha U Khrist Jisu. Hooid, la pynim ïa ngi da kata ka jingïeit, ka jingai ei, bad da ka jingisynei lem bad U Khrist, namar ba da U Khrist U Blei ka jingïeit u la phah ïa la u Khun sha kane ka pyrthei ban pynim ïa nga ïa phi sha kata kaba kynja bneng. Kaba phra, namar da ka jingai ei la pynim ïa phi da ka jingngeit keiñ, kata ruh ym na phi. La pynim ïa ngi, ymtoh na nga na phi. Lehse lada ngi sngew niam, lada ngi sngew lah ban leh ïa kiei kiei, hynrei ngi sngew kumba ma nga hi ba leh ïoh ïa ka jingpynim, ma nga hi ba trei ba nga ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei kane ka ktien ka jong U Blei, wat sngew sarong da kata ka jingleh, ym da ka jingleh, hynrei da ka jingai ei. Wat hapdeng kata ka jingai ei ruh ngi dei ban pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei hi ban leh ïa kaei kaei kaba dei ban leh katkum na ka ktien ka jong U Blei, khnang ba kata ka jingai ei kan ïaid don ryngkat bad ngi. Lada khlem ka jingleh, kata ka jingai ei kam don bad ngi. Lada khlem ka jingkylla bamut, kata ka jingai ei ruh kam don bad ngi. Lada khlem ka jingïehnoh na kane ka pyrthei baroh jong kane ka pyrthei, hynrei kata ka jingïeit ka jong U Blei kam don bad ngi. Hynrei da kine kiba phi ïehnoh baroh, da kata hi ba phin ïoh ïa kata ka jingai ei bad kata ka jingpynim ha U Khrist Jisu. Kaba khyndai, ym da ki jingleh keiñ ba uno uno ruh un ym ïohsngew sarong. Sngap bha kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym da ki jingleh ba uno uno ruh un ym ïohsngew sarong. Phi ngeit, lada phi kloi ban kohnguh, sngap bha kaei ka ktien ka jong U Blei, ym da ka jingleh. Kaba 10, namar ngi long ka jingthaw ka jong u ba la pynlong ha U Khrist Jisu ïa ka jingleh bha ïa kiba U Blei u la khreh lypa ba ngin ïoh ïaid ha ki. U Blei u da buh beit buh ryntih hadien ba ma nga ma phi ngi kylla kaba mut. U Blei hi u ïalam sha kata kaei kaei kaba kynja mynsiem khnang ba ma nga ma phi ngin ïoh ïaid na kata kaei kaba U Blei u la thmu ïa ngi kat haduh, tad haduh ba ngin da shem ïa kaei kata ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi khnang ba ngi lah ban leh ïa kata. Ynda ngi la dep pat ban pyndep ïa kata kaei kaei kaba dei ban pyndep bad kata hi ka kam jong ngi ka pynksan ïa ngi, ym na nga na phi. Hynrei kata hi ka jingai ei bad kata hi ka jingïeit bad ka jingisynei U Blei. Dei kata hi kaba pynksan ïa nga ïa phi, ym da ka jingleh ka jong nga ka jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ba sngap iwei pa iwei, khublei shibun.